Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 16 haduh 25. Ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel, ka long ka bor jong U Blei ban pynim kat ïa u bangeit, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh de. Naba ha ka gospel la pynpaw ïa ka hok U Blei kaba sdang bad kut ha ka jingngeit, kumba ka jingthoh ka ong, u bahok da ka jingngeit un im. Ka jingbitar shla U Blei ka la paw na bneng pyrshah ïa ka mynsiem bymhok bad ka jingkynriang jong ki briew kiba khang lad ïa ka hok da ka jingsniew jong ki. Naba kat kaba ki lah ban tip shaphang U Blei ka paw shai kdar ha ki. U Blei hi u la pynpaw ïa kata ha ki, naduh ba thaw ïa ka pyrthei, ïa ka jinglong tynrai jong u bym lah ban ïohi, kata ïa ka bor bymjukut bad ka jinglong Blei jong u. U ithuh shynna ha kiei kiei ba la thaw, kumta kim don daw ban sait ksan ei ei. Namar wat la ki la tip ïa U Blei, kim shym pyndon burom ïa u kum U Blei, ne kim shym sngewnguh satia ïa u. Hynrei ki la kylla bieit ha ka jingsngewstad bad ki jingmut ruma jong ki ki la dum thlip. Ki ong hana ki stad phewse ki bieit tymblum. Ki ïapeiñ ïa ka burom jong U Blei bym ïap bad ki dur jong u briew ban ïap, jong ki sim ne ki mrad ne ki bseiñ. Namar kata U Blei u la ïehnoh sa ïa ki ban leh ïa ki kam sih katba threw ki dohnud jong ki ban pynbersih ïa la ki met para ma ki. Ki la ïapeiñ ïa ka hok Blei bad ka jinglamler bad ki la mane ban shakri sa ïa rat u jynthaw ha ka jaka u nongthaw, ïa uba dei ban ïaroh junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 19, ka dkhot 1 haduh 4. Ki bneng ki pynbna ïa ka burom U Blei, bad ka sahit bneng ka pyni ïa ka mati jong u. Kawei ka sngi ka pynbna ha kawei pat, kawei ka miet ka ai jingtip ha kawei pat. Ym don jingkren, ym don ktien, ym ïohsngew ïa ka sur jong ki, pynban ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Bad ki ktien jong ki shaduh ba kut pyrthei, shajrong u la sih ka ïing jaiñ na ka bynta ka sngi. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 37 haduh 41. Haba U Jisu u la dep kren, uwei u Pharisi u la khot sngewbha ïa u ban leit bam bad u. Kumta u la leit bad u la shong bam. U Pharisi u la lyngngoh haba u ïohi ba U Jisu um shym thet shuwa ban bam. Kumta U Trai u la ong ha u, Ma phi ki Pharisi phi pynkhuid ïa ka khuri bad ka pliang na shabar, hynrei shapoh jyllei tang ka kam khwan, ka kam wad burom bad ka kam sniew. Ko bieit, hato U Blei uba la thaw ïa kaba shabar um shym la thaw ruh ïa kaba shapoh? Hynrei to ai ïa kaba don ha ki khuri bad ki pliang jong phi ha ki baduk, bad kaei kaei baroh kan long kaba khuid ïa phi. Ka Gospel jong U Trai.